Hadin kumbal live news nam balaseng ye kaseng hanyo trip National Liberation Council HNLC ha kasngi baar kalasay madan ya kinong seng jongka bat kita kilong uba Cherry Starfield Thangkhiu uba Soundar KG ba Founder KG ba John Kharkrang ba Julius Dorphang uba Vincent Sangma bat kiway kentup uway u officer Chipai India uba la shongthaj bat uway ubang manager Kani kalong kat kum kakerwo bala pelat da uba san kupar nong trau General Secretary Kom Publicity Secretary Jong Katai Kaseng kabala pha kum kadak kajing kan mau burom ya kajing dap license kajing syak set yap uba Cherry Starfield Thangkhiu nong yalam ka HNLC ulayathu ba ha usnem khat khandai spa phra phumnyau la seng chuwa ya ka hanyo trip Achik Liberation Council HALC hanrei ha usnem khat khandai spa khandai phewar lapan kala kerteng no sya ka HNLC kat ba ki para Achik na ka HALC kilathau ya ka ALMA uba san kupar nong trau ulo ongru ba uba Cherry Starfield udai tang ma ubalaseng ya ka HNLC ubam shem lapendem ya laki nong rim nedi lut ya ki briu jong shu ka kerwo ka ongru ba kat ba nang mi kisngi bon na kinong yalam ki bachelor bat ki bastat ha ka jingmut jing perkhat kila syak thombor bat syak penjot ha kerukom ka baranti kawai hadin kawai la syak penbut syak pensngap jar syak thino syak yalam bakla kat ba ki ejen sarkar pat kinang rung bat penthut ya kerukom traikam jong kaseng watla kisnyam prapheu bat khandai pheu balasakhi ya kasur ki babon ki bakarshan bat snyau thu ya ka jingyale jong kaseng hanrei tang khandiat ngut ki badang yai ne hadu menta uba Cherry Starfield uju ong yenga ba omdon kaspa ne burom ka bakham krau ban ya ka jing penlai loj la ong u General Secretary katai kaseng ulo ong ru badai mau ubalawan ra ya ka jing mut ban ya khlat bat uba pulebria ya ka jingyale jong u Wycliffe im habaya thu shu ya ka jing im jong unong yalam balaklat no uba san kupar ulong ba uba Cheris ulong uriu champang ubom ju pen yaklat ya lade na kipat ba ulayo ya ka kerteng unong pen kaladur ne umastar of discard hapdeng ki kato kat ne kinong yalam jong kathan shadai lamingi namar ka jingla jong uban traikam dakabari ha kadong ba shalong kabalapen kelumar ya ki bor penjarian bat ki bor sarkar ka HNLC kala ongru ban kabasania tang haki politician bat kiwai ki riustat ban yasat ya kakam jong kajat benriu onhap ban upslem bon ki bakhot ki nong mi khmat bat ki politician jong uhan trip ki badon pisa hanrei kim don ka jingye teli kim kwa ban yawan lang ha kaliang kayo kakot ban te yala ka jong ka imlang sa lang ulong ru ba ka pisa ka bangi pelut man kasngi kayat tang shisin ha ka snong ka thau jongi hanrei kat banang bon ka pisa kayat khat khandai hadu khandai pheusin ha ka pla jong ki bamdai ki reulum ka sarkar kamdon ka jing trei ka basai ha ka liang ka yok ka kot ki briu ki im ha ka jingduk bat ka mikhalaya kala-kalalong ka jela ka bapo kerdan ha ka ri India ha ka ni kasngi ba ka seng ka kenmau burom ya kasngi yap uba Cheris ka pateng jong u kadang ne kumbale kilong chwa jongi uba Cheris ule ino ya ka lenti na ka banta ka jinglai lu jongi kinong shun kila ban penyap ya u da ukuli hanrei kim la ban pendu ya ki jingmut jing perkhat jong u la ong uba san kupar